Kublai pi baro implang subhai pi syakane ketup kubo mentega janmiat syaban pai shi kubo babnya ini pechwai kimat berkongsan. JINGKREN MYNTRI RANGBAH keri NARENDRA Modi haga Parliamentary meeting jongka SENG BGP ong baka Citizenship Amendment Bill kan sependuk no ya ka jing SHAH ban beny haga liang ke NIAM jong ke JAITBYNRIEW barit paj haga ri MARJAN. WANRAH MYNTRI ke TNAT ki kampo IING AMIT SHAH yaka Citizenship Amendment Bill RAJYA SABHA ong baki Muslim badai ki NONGSHONG SHNONG ke India ki long ki day bat ki YAILONG ki DKHOT keri. Batak kesoka Meghalaya ban WANRAH da ke Administrators Rule haga Khasi Hills Autonomous District Council haga sien baar. Bat kajing elek kai final T20 dan ki India bat West Indies mentah ke SNGI yak had da kawai la kawai ha ke series. Ki kubo ki babnya MYNTRI RANGBAH keri NARENDRA Modi ha ke SNGI balang ula kentho bakaliang persya ke keren ya ke tien ke thaliet jong ke Pakistan halo kemat Citizenship Amendment Bill bat ong bakane karai on satho da ki dak siar ha ke history. Uprahalat Joshi haba JINGKREN shikala pathai khubor ulaya thu ba NARENDRA Modi haka jing ya kendu lang jong ka SENG BGP ula ong bakane ke bil kan sasak nam hage history kum karai ban weng no ya ka kernet balai spa nyopo ki brew ki bapet na ki jing SHAH ban ben halo ka nongrim jinget ki balaju im ya ka jing im ka bam shngan ha India ba MYNTA kin sayo ya ka jing hun bat ka jing JAITBYNRIEW hadien ka jing pelong anyaka la ong MYNTRI RANGBAH keri. MYNTRI ketnat ki kampo IING AMIT SHAH haka SNGI balang ula WANRAH yaka Citizenship Amendment Bill RAJYA SABHA da ka baong baki Muslim ki badai ki nong India ki long ki day bat kindang YAILONG hi ki nong India. Aba WANRAH yaka bill ka ban ailat yaki weipat ki JAITBYNRIEW bom day Muslim ban yo yaka jinglong DKHOT nong India. Kita na Pakistan, Bangladesh bat Afghanistan usha ula ong bakini ki JAITBYNRIEW barit paj hakini ki lightly ki ri. Kim yo satya yaki hok bamar ya rengkat dor. Kajing don jong kini ki brew berit paj ka long arpau na kishispa kata da kaba la syak kentaj ni ki bala 1.0 syari India. Ula benrap ru bakini ki JAITBYNRIEW kim yo satya yaki kam ki jam bat ki jing nang jing start ki balong ya rengkat dor bat ki weipan. लगभग 20% अल्पसंख्यकों की आबादी में कटौती हुई है, कमी हुई। कहां गए लोग? या तो वो कहीं न कहीं रूप से मार दिए गए, धर्म परिवर्तन हो गया, या तो शरणार्थी बनकर अपने धर्म और सम्मान को बचाने के लिए वो भारत में आए। मान्यवर भारत में आए, यहां पर उनको ये संरक्षण मिलना चाहिए। Kasoka balam kemat daga SENG NPP Meghalaya ga SNGI baar kala pensyai ya ka jing kelak tien jong ka halor ka Citizenship Amendment Bill da ka baong bahadien ka jing penthema ya ka nega bill la syam baga kren syapang ka jinglong jingban ha ka jela. Aba kren ya ka ni MYNTRI RANGBAH ukonrat sangmau la ong babun ki jing penkela kum ka jing pelaj ya ki jaka bahap apo ka ILP bat ka 6 schedule ha ka CEB ki day ki bala kentup ha ka nega bill batemai. Aba ai jubab halo kamat baka soka jela kan pan ya ka jing SHAH kentup jong barok kawai ke jela Meghalaya ba bandawa penteri kamno ya ke inline permit hapo ke jela ula ong baka soka kan sawanra ya kini ke jing keli ha ke jing ya kenduk lang bat ka tenat badai khmi ya ki kampo IING da ka ba ong ru ba barok ke jing dawa jong ka soka jela ki syong hakarai jong ka soka pedeng. I think it was made amply clear by the Home Ministry and the Home Minister himself in a number of discussions that took place that the cut-off date is 2014, which means that there is no question of any future impact of any kind of demographic change. Many points were inserted in it, including areas which mentioned that were under ILP. Areas under the 6th schedule, the fact that any kind of application that will come in will be something that will have to be approved by the state government, by the Deputy Commissioner first, and only then can it go further to the Government of India.
And at the same time, as a cabinet, we have decided to go and strongly meet the Honorable Home Minister and apprise him of the situation and urge on him that more strong measures in different forms that may be available in different states needs to be taken for the state of Meghalaya also to ensure that more protection can be given to our people. Ka cabinet kalarai ban pa shulat ka jalau tathagata roy ban khmi halo ban penyaj da ka administrator rule ha Khasi Hills Autonomous District Council la pentip ya kani hadian ka je kendu lang jong ka cabinet hnen ka sngi MYNTRI RANGBAH ka jalau konrat ki sangmau lo ong ba ka cabinet kalarai ban penyaj da ka administrator rule halo ka nongrem ba ki don ki jing ba mi sngo tho jingmut ha ka KHDC da ka ba banrap ru ba kamdan satya ka jingai bai ya ranti Ula kedau baladon katu kat ningut ki MDC ki bala kela bat pet seng kaba lakta ya ka jinglong jingman ha ki HDC laru ban pen kenmau ba kani ka dei ka sien ka ba ar ha ka ba soka jala ka labata bandon ka jing penyaj da ka administrator rule hapo ka ki HDC ka soka jala dangshan ka lakentu ban pen trekam ya kani hadien ba ka seng UDP beralam khmat da ka United Democratic Alliance kala klemno hadian basan ngot ki DKHOT jongka kila jet ya kanu confidence motion bala WANRAH da liang persya. And as you know that there has been some movement that has taken place, and one of the MDCs from one of the groups has shifted allegiance to another group, which has again tilted the entire equation. And so in a scenario like this, we have given the briefing and taken all the issues into account, and accordingly taken a decision and forwarded decision to the Honorable Governor for for his necessary. Wan pai biang ka jing shong suk song san hanong ba Shillong hadian ka jing pakhang SHNONG nen ka sngi bala khot da ka North East Student Organization halo ban persya ya ka jing pentrai kam ya ka Citizenship Amendment Bill bala pelat da ka Lok Sabha men ka sngi ningkong la sakhi bala don kat tu kat ni ki jing penjulor bat ki jing mi ki jing kulmar nen ka sngi ha ka nong ba aga ba dei bat kani la yo i bagi school bat ki dukan ki la khang khardap lut bagi kaliru kem shem la ya ha ki tei ki kenta jong ka jing pakhang SHNONG la sakhiru bakala don ka jing ya shimbenta ha ka jing ya pat ba da seng ba per ringkat ka jing ra ya ki jing tho ba persya bat kila thangru ya ki doting shop jong u Narendra Modi bat u Amit Shah Haga jing ilakai cricket ke India kan ikun persya ke West Indies ha ka T20 ke bakhat du ke banlong menta ke sngi ha ke port nyo baje janmiet ha 1KD Stadium ke badon ha Mumbai kene ke jing ilakai ke lekai da ke wei la ke wei hadian ba ke West Indies ke balabat ya ke nam la du ke perthai ya la ASEAN ke la pen i ya ke jing Tibet ha ke jing ilakai T20 ke ba ar ha Thiruvananthapuram ha Hyderabad hadian kene ke jing ilakai ke India bat kan thop ru ya ki wei de ki ri kin se ilakai ki lightly ki ODI ke ban sedang ha ke sngi ublai mentapat ini pet ya ke jing long jiman ku sumeneng ka jing shit jing kha ke sumeneng ha Shillong ke long khat sau degree Celsius ha ke po men step bat sun point away degree Celsius ha ke po janmiet ka jing skam ga hau ke long nyopu sau ni spa men step bat prap kunda ni spa janmiet ka sumeneng kan dum lo Shillong bat ki jaka ba marjan Shaban poi she bakut jong thup khuboy ni pe biang sa ASEAN ni ki mat ba kongsan JINGKREN MYNTRI RANGBAH du kari Narendra Modi ha parliamentary meeting jong ka seng BJP ong ba ka Citizenship Amendment Bill kat sa penduk no ya ka jing SHAH ban beng ha ka liang ka NIAM jong ki JAITBYNRIEW bodet pat ha kari ba MARJAN WANRAH MYNTRI TNAT ki kampo IING AMIT SHAH ya ka Citizenship Amendment Bill RAJYA SABHA ong baki Muslim badai ki NONGSHONG SHNONG ke India ki long ki dai bat ki nyai long ki DKHOT kari Batak ke soka MEGHALAYA ban WANRAH da ke administrator rule ha Khasi Hills Autonomous District Council ha ke sien ke baar bat ke jingilek kai final T20 pedeng ke India bat West Indies menta ke si ya khaj da ke wei la ke wei ha ke series
Parlok kat tungi la poi sebekut jong tup kubor jing menta ka janmiat hadu bang ni syama pila sai ke sengi hagajuk ko kublei pi baro